Balei ka ri Russia ka kwah ba ka ri India bad China kin ïadon ha kajuh ka jingsngewthuh jingmut ryngkat bad ka ha ka kyrteng jong ka RIC lane ka Russia, India, China? Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Ka jingïadei hapdeng ka Russia, India, China ki la sdang ban ïakren ïa ka naduh u snem 1990. Hynrei ka jingïalang kaba nyngkong kaba la urlong hapdeng jong kine ki lai tylli ki ri ka la jia ha u snem 2006. Bad naduh u snem 2006 haduh u snem 2020, ka jingïalang hapdeng jong kine ki lai tylli ki ri ka la don la kumno kumno 20 tam ei ei. Hynrei hadien u snem 2020, hadien jong ka Galwan Valley clash, kane ka jingïalang jong kine ki lai ri kam long shuh kaba ïaid beit, namar ka jingïakajia hapdeng ka India bad ka China ka long kaba jur ha kito ki por. Namar ba ka India ruh ka la duh ïa ki shipai bad ka China ruh kumjuh ka la duh ïa ki shipai ha kato ka jingïakajia. Bad ka India ka la ban ïa bun ki apps kiba shna hapoh China ha kito ki por. Nga ngeit baroh phi ïa kynmaw bha ïa kito ki por. Hynrei ha ka 29 tarik jong u bnai ba la dep, u Foreign Minister jong ka Russia u ong ba u kwah biang ba kane ka jingïadei kaba kyrpang hapdeng jong kine ki lai tylli ki ri kan long biang bad kan ïaid beit biang sa shisien. Hangne ngi lah ban kylli balei ba ka ri Russia ka kwah ïa kine ki ri ba khlaiñ bor ha pyrthei ba kin ïadon lang bad ka. To ngin ïoh ban ïa peit ïa ki katto katne ki daw. Ka daw kaba nyngkong ka dei ba ka ri Russia ka kwah ban long kawei na ki ri kiba khlaiñ bor ha pyrthei. Kumta ha ka jingïohi jong ka ki ri sepngi kim lah ban ïatrei lang bad ka. Kumta ban pyntieng lane ban pynkhlaiñ ïa lade, ka donkam ïa ki paralok kiba khlaiñ kum ka China bad India ba kin ïadon lang ha kajuh ka jingmut bad ka. Namar ka tip ba lada ka ri India bad ka ri China kin ïadon lang bad ka ri Russia ha kajuh ka jingmut, wat ki ri sepngi kum ka America bad wat ka NATO ruh kin tieng ïa ka. Ka daw kaba ar ka dei ba ka kwah ban pynkhlaiñ ïa ka khaïi ka pateng hapdeng jong kine lai tylli ki ri. Namar naduh ba ka thymmai Ukraine ka la sdang bad haduh mynta ngi i ba ki ri sepngi ki la sdang ban kiar bad kiba bun ki bynta ki la pynrkhing ïa ka jingïadei hapdeng ka Russia bad ma ki. Kumta ka sngewthuh ba ka donkam bha ban pynkhlaiñ ïa ki paralok ha kaba dei bad ka khaïi ka pateng. Kumta ka kwah ïa kine ar tylli ki ri ki bym pat don ka jingïasngewthuh jingmut kaba mut ka India bad China ba kin ïadon ha kajuh ka jingmut, khnang ba ka khaïi ka pateng kan ïaid beit hapdeng jong kine lai tylli ki ri kiba khlaiñ bor hapoh pyrthei, ba khamtam kiba khlaiñ tam hapoh Asia. Kumta lada ka jingïadei hapdeng jong kine ki ar tylli ki ri kiba ïashun kaba mut ka India bad China kin ïalong kawei, kaba mut kam donkam than ban supply lane ban khaïi ban pateng bad ki ri sepngi. Ka bynta kaba lai, ka jingkwah jong ka ban long kata ka nongpynïasuk hapdeng jong kine ki ar tylli ki ri kiba naduh u snem 2020 haduh mynta ki don hapdeng ka tension hapdeng para ma ki. Ka bynta kaba saw, ka kwah ban pynkhlaiñ ïa lade, kaba mut da ka jingdon jong ki paralok kiba khlaiñ bor kiba la dei kiwei hapoh pyrthei bad hapoh Asia. Kiwei pat ki ri kin ym nud ban leh tam ïa ka. Hooid, ngi sngewthuh ba lada kine ki lai tylli ki ri kin don kajuh ka jingmut, wat ki ri phareng ruh kin shitom jingmut. Hynrei hato ka India kan treh ban ïasoh lang bad ka China? Wat la ka Russia ka dei ka paralok kaba jan bad ka India, hynrei ka China pat ka pyni da u soh uba ka India kam lah ban shaniah. Lada phi kwah ban tip bniah la ka India kan lah ne em ban ïasoh bad ka China, sa comment, ngin sa shna ka video kaba kyrpang halor kane. Khublei shibun, ngin sa kynduh pat ha kawei pat ka video.